Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bam ta kasni. Katkum ki khubor ki blayo lumne thu bakanong yalam bahakmat jong ka senking atir New Trap National Liberation Council HNLC kimpat la ban ay kanu kanu karai halor ka jingkerpat jong ka sarkar ban wan syakmat ban beteng ye ka jing iakren yasung. Ha ka jing iakren bakilat pathai khubor ka singi balang usumbut menteri rang ba Preston Ten Song Loong hadu mentang empat yo kanu kanu ka jing pentip na ginong yalam ka seng HNLC. Ulang baka HNLC kala pentip siya ka sarkar baka nu-nu ka jing pentip ka bawan ka sarkar ka dibernyat lingba na uksiang baka seng galathong uba sadun bala o belong ru president jong ka New Trap National Youth Front HNYF. Uba Preston Ten Song uloong bahalor ka jing dawa jong ka HNLC ban mapno yaki mukot duma uloong ba yakini ki isu ngin sala ban iakren hakamin. Onda kinong yalam bahakmat jong ka HNLC ringkat berkiksiang jongi na ka jilla bad na ka sarkar pedeng kila syong jing yalang kinsala ban pinpaw hakmat ka sarkar bad ong ki ki jing menjur. Uloong ba ka sarkar kayay ban ya ka jing iakren iasuk kanday ban nong bet bar kinong yalam bahakli du jong ka HNLC. Syusyu ba Preston Ten Song loong an yay kerpat ikinong yalam bahakmat ka HNLC ka jingkang ka pli ban iakren ka way kakela jong ka jing iakren kala dem ngikwa banyo saya kakela ka baar ka balay bat ka basaw tat hadu bangin sapoy hadu ka bakun.